Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement ryngkat bad ki pulit jong ka jylla ki la pynlong ïa ka jingtalasi bad ka jingpyngngor ha Ladkalang hapoh ka NH 44E. U President ka HANM, u Bah Artist Ryntathiang, u la pynpaw ba ka jingpynher krad ki mynder ha Assam ka la pynlong ïa ki paidbah ban long kiba peitngor ban talasi ki briew ba nabar kiba wan rung khlem ki kot ki sla kiba biang. La pynlong ïa kane hapoh ka Anti Influx Operation Cell. Ka HANM ka la khot lawer ïa ka jingïatreilang jong ki shnong ki thaw ban pyntip lada don kano kano ka jingwan rung tuh. Mynta sngi ngi la sdang ïa kane ka operation ban check ïoh lehse ba don na kane ka surok ka jong ngi ba ki ïoh ban wan rung na kane ka surok. Kyntu ïa ka sorkar ba bun bun slem na liang ki samla jong jaitbynriew jong ka Bri u Hynñiewtrep ba ki la ïakhih na bynta ki daw bah ban ïoh noh ki aiñ kiba kyrpang kum ka ILP, ban ïa ktien Khasi ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Ka